Dreaming of becoming doctors? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Pulit ke East Khasi Hills District hakamit jong life way tari unai tung arja arpun rio kila kem ki saumut kinong elam jong hinyo trap National Youth Front HNYF namar ke Jingpynïaid Kjat ringkat bat ke Jingpen bat kti ha skor yo way unai saj an upla syak do don kti ha ban jong kti ya kasamla puli law ke bali internship bat u ke jingkem kala wan hadin baka video kala sapriang hakirin san social media ki bapen i bo yo noi saj an la penya de ka Kjat hagi Dkhot ka HNYF ling ba ki benta ba pair jong ka Shillong sha sadar police station ha ka jan mi jong ka arpu pratri u naitung arja arpun rio kumban syukro bagane ka samla puli law ka bale internship badu tu noi saj an kala pentip siki Dkhot ka HNYF ha ka jan mi jong ka arpu pratri u naitung arja arpun rio da ka be thu bakala sha jong kti ha tu noi saj an kumta ki Dkhot ka HNYF kila le cha chamber jong tu noi saj an bar hadien kila ya lam da ba penyat Kjat ya u sha sadar police station ha ka ba ka te ka samla kala bu da ka ejahar ha ka te hi ka jan mi Katulong kubor na Pulit kay thu pagi saungot ki blasha kem ki kentop yo ba Steve Kriem uba Tilly Borswear uba Jeff Sutton baruba Kit Ringklem. Laong ru bagi Pulit ki la register da ka suo motor case Halor ki jing pau na ka video bat benrap ba dan manu ki bala ban syem ya ka an hala ki jongki ki bat ki Pulit kiram sha yano ban le persha ya ka an. Kejing keno hakirin san social media ki kdo bo noi saj an udang dei tang upasa keno bat pat la ban kdo bo le ikate kam bat komta kita ki saungot antian bisari ki hayeng kasari haswa ban ratian bisar ya ki saungot la ra swa civil hospital Shillong ban le ya ka medical test Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya